Ka Sorkar Jilla Lengba Katrat Finance hakan riu trek rumpang arja penriu kala penlong ek jingelang ban emerging mut halor kumno ban penbha shu ek mang tengka lani ke pre budget discussion na ka bentau snem arja penriu arja pinyo ban panik ji ajimut na ki belai wan ban shimenta halor ke tega phang hagani ke jingelang ka lam khmat du konrad ke sangma u menteri rangba ke jilla u bakhmi ke Katrat Finance la wan bin shimenta na du ki nohi kai school ki rangba shnong nalor ki wei pat ki bel ay la ki jingmut Hakajingi kran ba Dr. D. War Thanghiu, no hikai ke Department of Economics nehu, kalau om kajingwani shimenta kani kajingilang, kalau kajingmentoy, nama ka yo ban ai shibun ki jumut syak Sorkar Jilla. Kalau ong ban nakaliang jongka ka ai jumut syak Sorkar, ban le ai halo ka non tax revenue, ban penkiu ya kajingmi pisa ka Jilla, klaim da dongkam ban panram na kiwi pan. Kawai yang ahi kimat kalau nggak mentoy ini bang ngalong interested akan ka state finance mo ka kam ta kadi concern ni mo nga promotion so ka Jilla tengah don kam di bentip kadi ka lain ka bang puli kadi ka kam go jonga bangan tip bangan ti bnia ikini ki tengah don hi kata ka jing smo ki khli mo nam ta ka Jilla ka ki kuntam ka ram shim ni gidu ki jing don ki ba government ka don kadi ben penon kam har kum ka ba dei kata hi ka bat ngasau ba dak bawan ban ya participate ni kaya rap shibut hi ban nga ngit kamru ba state government kan chemic suggestions ki participants mat babuni kerani ki rai ki issues ki badai kan ki ba concern la kadai ki nong rap la dai ki ba di ka lan penmi entah kalan ki school kilapan ya semua shibun ki jing kam te ngai I hi ba kadon ka kata ka jing ya terilang mo te ngai ba kan government do kan shimne kita ki suggestions baki ai ki yang paper nakaliang jonga te na mabang nga shim kat kum na ka jing puli jonga ka kam jonga mo ka kham hi na marba last time do nga suggest ki dan ka tukani ka bang suggest ndai ka government kam pa lahi ban pentri kam makilong ki bakam but ki kumya ka state finance commission ka ba akta mo akta bhai kam tabi ki local institutions ki komiki ni ki rangba shnong nang taya ka ki HADC GHADC kidan kam menteri kam la da kimdan ka revenue kimdan ka state finance ka ban plilat mo kata ki ban ai ka pisai ki ka no ban penmang pisan ta jongki ka ki bikin tri kam ki long duko ka menteri kam kata ka state finance commission hadu mentangi pat ni kan kata ka de ko ni suggestion ka bang ai ban penklani kini ki local institutions mo ko ni suggestions ka bang karen bah ka dei halwar kini ki kumlu ban penmi mo ka kum ka nakaliang ka state hi kumlo ban penkio ya ka jingmi naladi hi ti ngala crunch pangka ta ka non tax revenue ka ba mut ya kini ki registration ki ses ti ki babun ki items ni pa ahyar ba kini ki sistem tangala kerpa government bakan le halor kini kanang baka jingmi na ka state hi kanum kan kio bat ginum dan kam than ban shimiki ram shimiki jingarap na ka central government kani kaya rap shibun ladaki ladaka government kalong serious mo ka shim shay kita ki feedback ka shim shay ka jing small ju pat ba ka ike baki pat ba ki kwa atra kani rap shibun bat kum ju ik pat ba bakin long kinlong kita good afternoon to all the delegates and government representatives. There's a same movement made up on the other side. Nakaliang ba pis seliang unong ilam kesencuk kirang ba shnong Riboy district ulam ba kamat bakongsan kabula kren kadai halo kecingsyak penjulur kemai meriang hakabula ajumut ik Sorkar bakadai ban wat kilat cingira kenang bakani kakam kandom ya biteng nolor kata ulo angru bakawai gamat ke Sorkar kana ban shimkya kadai ba bon na pedengki kontraktor ki ba pentrai yaki project sam leng ba jal jibon mission hadu menta kimpot yo iki bil chongki bat kumta Sorkar kan hapan shimkya ba le ei halor kania di kum kesunjuk ni liyo ro ya kaban ai katuk ni ki points ni bar suggest ya ki mat ki bide kum do ban penbah susu aga bide bar kanika budget na kam taus na bar jar ri ar punjo bat ki pat kisnam di ka ba ngilong concern bha na le kesunjuk kalau ha bide bat ka me mariang nomor kumuni ba nakapor kum ka sunjuk leng bagi dar bar snong di ju persang ya kaban te lakam ya kanika jing le pathar jing pat ba ya kami mariang ngaduk ke jing berat pathar ki nyut kinyer nang ta ke jing penjot ya ki doom nang ta susu akbide bakan dika jing penjot ya kini kiwa
ti kapoin ka ba ngiliyo ka ban submit sa u CM kalong ba nakaliang jong sarkar kin sim yakilat kumno banyada daga jing trelang bat ki dorbasnong kanang bangin namara kata ka jing persutu segi ba bat ka baar ka poin ka balong hakabide bat kanika hakabide bat kanika jing yu iga jongi nakaliang jong dorbasnong ba kanika jing penterikam jong sarkar kanika jal jivan mission hoit kanika jing turku ka baksrao ka paman la ka we kliwing ngiliyo ya ka umbam umdi jing kisem ke jongi den reg ka ba yusnutu kalong ba ki kontraktor pade ki ba pentre ya kanika Jal Jivan Mission kumbangi sutu hadin balada pan pentrei hadu mentagi dang don kiba naksa ke pending bill ti kan ru ngilayo ka ban I suggestion su CM jongka jela ke jungi dah ka banang kaliang jong uru unsu sim kya bi kan di bat kumbangi yo ka jung percaya bar kaliang jongka jela me kriya bat kiwi ki jelaru ki sim kan di jung ba ibubun ki kontraktor ki naksa ya ka pending bill ti ngi kimi identi balang ba ka jung sim kya jong CM rangkat ba kunhun hapok sarkar NDA kin sala ay kaban clear no ya kanika ke pending bill jongki kontraktor te sakawi pat kamat kaban kaliang jungi kalong bahaki cekan nong kendong yu ba kadon ke jing lang ba ki longying ki jungi namar ba nak snem ke sakasnem gidon ki longying ki mi thamai te ke ka bagi sem jing kalong ba ki tu ki ki bami lang ba ki ying setja ki pentut lailan seki wa teki ka ban kaliang jungi suggest ning ajung mot kolong ban kaliang jung sarkar kan penbha chu aka bede ban thau kilat kunti kumno ban te lakam bakim de ban penni ya ka ke jobo ka bami naki ying ki jongki hen rei bakin penkhu choi ki lang baki sokpet te ka ba kaliang jung ka sunjuk nilasiam ya ka jing perkhat banang ni skmat kan haru bengin bu ka jing tho sibun ki point gidon ni ka ban ai hen rei tang mata kasing mela ka ban jerlot te ka ban kaliang jung sunjuk ni sai song ka Institute Committee kejungi bat ngin submit ka jing tho CM kumbola keren mene ba leng ba jing tho ngin sayo ka ban yamir jingmot ka bide kumno ban penbhai ka mai mariang bat kumju ru ban te lakam ya ka jing khoi jing subah hakis nang kita kejungi to ka bide ba kanika pre budget consultation kadang desen ka ban kong yingi kum sunjuk pengenyo ka ban simenta hakum kini ke program to ka jing siam kejonga ngiyo sibun ke jing motoi namar ba ngiyo iba abun sin ka bangi yo ilang bakilat pathai khobor ka bagi sngau lang baki news kolong ba ngimtip iya ke jinsis ki jongka henrei kum bangi yo ka panisong mata sing yo iba ka sarkar ka ba kale ka ko budget kamut kamde ka busule trumur kamde ka busule tangdep henrei kidele kida ken bin pa bin ba ini istingka ngin penyo kumno ba ini istingka ka no kom ngin penlot te habangi yo ka panisong hakum kini kiransan kairap sisa ngi kumdo bengin smutu iya ka jingyo ba ka jing penlot nakabanta ka pisa jong pajahi ban implement ni scheme ke fair hapok ka sarkar ni kaya ke jungi Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya